Blay yapi, kiwe piwe, kaneka singi, kawe ka dekat na kajing tak berkuit, kuat ban yatu, but ya kajing mut jong kajing le rublay lene kajing im ha kabalang, but kata kadeka lenong ka paningkong naka kitab jing start, but ka dekat ka besar. Naba kajing start kan omrung dalilei hakaman sim basalas new lemne kan syong hakamet batek merau kapap. Kajing mujung aban wan ra ya kane ka dekat nakane ka kitab jing start kalau nong ka paningkong kalong sapang kamaria kebala seng lapun bat lakha ya uji sukris balang utrai bat unang penim ujangi. Buan sin ngi keren sapang kamaria kum kano ka kentei. Bat kum kano kentei keba seng keba pun bat don kam ya ulong kpa uban long ubaya trelang hakaban kha ya laki kun. Henry kamaria te suti kadai kebaper naki kentei baro baladon haka pertei. Nama utrai ublei ula mang kerpang ula jit kerpang yaka nadu baladang sedeng langseng yakahi hapo kakpo jong ka kami jong ka kebakerteng ka ana. Baru kepa jong ka ulalong ujoakim. Bat kene ka jinglong jong kamaria. Ya kaba ngi hikai bat ba ngin pidiang bakane ka jing hikai kalong ka sisya kamut ka dogma. Ya ka jinglong soti jong kamaria. Bat ya ka jing pun ya ka hapok ka po jong ka kemi jong ka ana klem pop tenrai. Kadai ka sisya. Bat kadai om tang namarba laong mano hakabalang Henry kade kejing sisahi keba nadu kita kipor bad ya kiba laai bad ya tu pateng da kaktin ne da kejing tho jong kiri kpa jong kebalang Kristen hadu hakin kisingi kene kalong keba sisa habangi perkat ya kejing long jong ka Hoi, kalong sisa kapakui, namar lada kamlong kumta, ublei unom jit ba unwan syong ha kamet jongka. Markani ka kitab jing start hi ke batai yangi ke ong. Napa ka jing start kan omrung dalilei ha ka mensim paselas niu. Lemne kan syong ha kamet batek merau kapap. Lada ka Maria kalong ka briu bapop. Ublei unuman ban syong. Kenang ba ublei unduwan ban syong. Kamen sem jong ka di berlong ka bakui. Bat kamet jong ka ru kam dei batek merau kapap. Padai nakane ba ngi hakabalang Katolik ka bakui. Ka niam Katolik ka bakui. Ngi buram ya ka Maria. Ba kalong ka briu kumangi. Henry kalong ka im ke batamai. Ka im ke ba ningkong. Kalong ke balahap hakapop. Henry ka Maria kalong ka im ke batamai. Bat kamdon hakapop. Ka jing tau ya ka im habadang sedang. Tau ya ka bakui. Ke pasoti. Henry kalangop no hakapop. Henry ka Maria kalong kasoti kabamsiam lahap hakapop. Padai nakane ujisu ulong ukun jongka. Wan long dok kanang ba u Adam u Baar ubalong ujisu unlong ubreu ubakoi. Ban penkoi ya to ubreu ubalahap hakapop kamut u Adam.
Balahap akapop Jisu wan ban pen thmai biang perwan ra biang ya kata kepala du haba sedang bat ya kata kepala don marsen tau blei ya kata ke jinglong lui jinglong soti ya kata ublei kwa ban wan ra biang haka pertei namar ba ubreu u lang perngap ya lade haka jing boman padai nak kane ublei uwan man tau biang ya kapertei ke patmai lang ba jong ukun jong uhi bat lang ba jong ke jinga trelang jong kamaria padai nak kane kadau ni buram ya kamaria bat namar ba kaya long kawei bat ukun jong blei bat kalai trelang bat kala ong hooj bat uman sim bakut ulawan hiar ulaka sengiu yaka Perkara seng lapun yau Jisu namar ba kala ong hooj ya kamon ke jong blei ya uba la ya kabala pentip haka da u angel Gabriel unong lam kubor jong blei de kadai hok yangi ki Kristan barok ki khun jong Jisu barok ki belayo jing penim deka senam bakar tam jong Jisu barok ba ngin buram ya kamaria kadon ringkat pada Jisu. Lada ublei upen syong ya Jisu hakaliang kamon jong u. De kamaria kan syong hakaliang kamon jong Jisu. Di kumba kis impertei apaki pen syong ringkat ya laka jong kakemi haliang kamon jong u di katno lei kan long ya kamaria kawalong kakemi jong sim jong kisim baru try jing try Pakan yok jaka hakal yang kamon jong kun jong ka Jisu. Di kohamen ko para to ai bakane ka kitab jing start kalong baning kong khot ka pasau kan pen sayangi habangi kren siap hang ka Maria kolong ka kemi jong Jisu. Banom kren jot yaka habangi kren jot yaka ni kren jot ya Jisu kun jong ka kolong unong pen im jongi. Namar Jisu hi hakani kai jong halor ulum na ke gospel kat kum Matius long ke pesan kat pra wong so ki ba khoi ka do not na bakin sa yu i ya ublei wa chi sha ka Maria kala yu i ya ublei ha ke jing im jong ka hang ne asla pertei pat ka ye teng ban yu i berbor ban pej berbor yu ublei happening na mar kat kum ngani jing tap jing star pa ong ka jing start kan om rung dari leh ka men simbas las new hang ne ka jing start kalawan long do haka dur jong Jisu hapok kakpok jong ka Maria ka balong ka thei soti na ki thei soti de kon men ko para ka ne ke jing khat jing wer jonga ya pi iwe ki pas ngap yang ba ngin perkhat biang sa sisin ya kini ki jing le jongi hapok ka balang Katolik la pide Katolik ne pimde Katolik ru to perkhat bha ki don nong rim haka jing thok ba khoi barok ka we Om syam day kano ke jing le bai shu le shu thao ri ka don kanong rim bat ka de kanong rim ka bakhoi tu try unyarap ya pi iwe pa iwe and yara try Jesus Christ